Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Superintendent of Police ka West Garo Hills District Abraham T. Sangma ula pentip ba Uwei ubriu ula Khlad no kat ba Uwei par ula Mynsaw jur hadien ka Jingïakynad hapdeng artli ki kenhun hajan kasnong Rajabala ha West Garo Hills ha ka khandai tarik ukala lingkod 8,000 hunriu ha ka por kumbalai baji janmit kat kum ka jingtip na ki pulet layathu baka Uwei ka kenhun kala lek banjurip ya ka jakati mau bian hajan Rajabala Marhaka por bakidang wan pai kila sya thombor hakawai ka kanhon haslinter ka surak AMPT ya ka kanhon ki dikhat jong ka achek la khang lenti da ki nong thombor ki balasdang ban sho eki hadin ka jingya kaja layathu bala sho eki da ki ding bat kawang da ki mau kat babon na ki kilalat ban phet na ka jing sya thombor henry arngot ki klemla bat kila sya sho Hadian kate ka Jingïakynad ya kini ki arngot ki bala Mynsaw jur la penkit marma Shatura Civil Hospital Henry wat hadian ka jing persyang jong ki nong sumar ban ai ka jing sumar ka batikna Uwei neki ula Khlad no wat la ompat syai bha ya ka daw ka bala lam sya kate ka Jingïakynad ki pulit kila pentikna ya ka jingja bat lasdang ya ka jing tokit bat ki pat ba nong shong snong ki dan hapadeng ka jing jai jai ngimpat saw thu bha ya ka daw ka bala penmi ya ka Jingïakynad Henry ngidang tokit bahaya ke jingja, bat ngin sayo e ke jing tipshen. Lasdang e ke jing tokit ke batik na bah, bat ngikremen bandon ke jing kem, ya ki badon keti ban syo, long USP.